Araja arhun rio kalong tang kawai kasnam redon ki baong kan ye kasnam kan kalai ka perthai borok kawai chumai thama jingjia baphala bar ki jingjia ki ba ompat juyo I no hatu kini kinjia shisha ye tang ki jinga thu khana tuingin petlang ha kini kisnam baladab ye la yo I bun ki jingjia ki ba pen kindet ki er yong ki bajur chumai ki bakhrau bat ka jingkala jok sun benang Beng ta buan ki jing pet pau lupa ki ong ba ha arjat opun riu kan long ka ba kham jur shu dan ki scientist bar ki ru start ki ba ong ka perthai ka dang kala shpo bar kan ye kala ban ra jumai ki ba khrau par khan ka khando ka stang bar ki yeng ki hap ning ki pra bar ki briu kum dan chaka pan phat rei dan batep kat no kan long ka ba shisha here ka jing sha khalong jumai ki dang jia buan ha ki ni kisngi kawai pat ka jinge kolong kathma haka perthai menta buan kiri ki dang dan haka jingya kanat dan ki baong baha arjar pung riu kan dan kawar ka bakham chor shu perkhan ki airplane hasun benang jing buthai bat ki briu ki bashap tiang hare kan ye ka tang ka jik pat pau lupa hare ka jing ma khadan shisha ka sun benang ka stang man class tan bha ka jing shit ka kieu ka khriat ka talot ka kieu ha arajar phun riu nan ki ba ong ba kandan floods ka ba shlei ki bajor ye rong ki bakrau ka jing ta khong habun ki jaka parkhat ka shnong baro ka wei ka dap da ka bar ki briu kim dan jaka ban kan ye ka dei ka wei na ki jing ma ki ba buan kim sim khia henrei dei tang kamariang technology ro ka dang class tat bha AI robots bar ki machine ki bastan nan ki ba ong ha arjar phun riu AI kan long ka ba khambor ban yu ubriu bon ki briu ki du kam na mar ka AI ka kam ka ba ubriu ushim phor bha ka AI tang shphang ha ki ri bala develop ha leite wan ha ki restaurants ro da ki AI robots bat ka China lei kala shna ya ki AI robots combat ka mod ki AI robots ki banang ban yasho ha ka we ka sni unda ka AI kala dan consciousness ka mod ka jingtep ka ba ada hi robot kim long tang machine chu rei kis dang pat parkhat sngau pat siam rai dala dia kata kamut kila ban long kum ubrio kim sha shu ban san shar ada ki yo jing te ba ken ko ngo shu ya ubrio kila ban ong nim dun kam ya phi ki kham start pat kham start ban yangi AI ka long lupa kham start pha ada ka yo jing te kan long kham bor ban yu ubrio ngi omla man khang ya ki shim no ya ka kam ju ubrio ki robots kan trailer ha ki factory office driver ki brio kin do kam ki la ban long jingma nada ki robot ki shim rai bakla ki la ban pendulor ya ka perthai kham tam lada ki don ha military weapons nada ki stang mar perkhat dala dia mano ban control ya ki dan batep pa dan robot ki badan jiktep ba ementa rai technology kadang ki start bha bat khela ya khon kanar bar kada jimbo ji perkhat bastat bat basuki hata kapur kabem la long ro kan long ka ba ubriu umla ban perkhan ki AI ki la hatu kan ye kalong ka ba bha ni kan mara jingma kumno fisngo hatu AI kan long jingarap ni kan long jingma hakalawai dan batip shisha komen hapo te baro ki ni ki jumai ki thma ki jingja ba phla AI hatu kinja ha arjar phun riu netang ki jingya thu khana man pe shep ting ngi ka ji sha kalong dan bala man tep ka wei shi spa percent henrai ki jingma ki dan shi sha kumno pisngo phinget ya ki ni ki prediction ki jingya thu lupa ni em komen hapo balada pe kwa shu ki video kum ki ni subha ba subscribe